samla ki bym treh ban wan jingïaseng shuh namar kiba kum kine ki jingïakynduh. Ki don ki khun samla wat kiba la bakla lynti na ka jingngeit. Ki don ki khun samla dang shen ba ïathuh ïa nga ha kawei ka jaka, uwei u khun samla sa tang ban noh don kiba lap ïa u. Namar kiba kum kine ki jingjia jong ka jingim. Namar ki family problem, namar ki jingkynduh ha ïing sem, namar ki problem ba ïakynduh ka personal life. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi kane ka jingwai ka don ka khubor kaba khraw ban ong ïa don uwei, don u precious Lord. Ïa sngewbha. Don uwei, don U Trai ba ïeit ha syndah jong phi. Bad haba nga pule shaphang jong kane, uwei u nongthoh commentator u ong ba haba une u Thomas Dorsey u ong ïa kine ki kyntien, lyngba eriong ba dum to ïalam sha jingshai. U ong ba u kynmaw ïa kato ka eriong ka por jong U Jisu. Ha ka gospel ka jong u Mathaios ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 24, kaba ong ba haba U Jisu u thiah ha ka lieng, ka eriong kaba khraw, ka jingphalok kaba khraw ka la khih ha ka duriaw. Bad u ong sngewtynnat, ki synran ki hap shu kyrsiew ïa U Trai Jisu. Bad u ong kane ka jingrwai lehse ka reflect ïa kata ba ha ki lynñiat lynti jong ka jingim jong ngi, ha ki jingphalok jong ka duriaw jong ka jingim, ha ki eriong ba dum ba ong kane ka jingrwai, ngin ong Trai ba ïeit, shim ïa ki kti jong nga. To ïalam na jingdum sha jingshai. Ïaroh ïa U Trai. Para samla ba ïeit jong nga, nga ngeit ba kane ka khubor ka dei na ka bynta jong nga, ka dei na ka bynta jong ngi, ba haba ngi ïaid lyngba ki eriong kiba dum jong ka jingim, ngin ïohsngew, ngin kyrsiew thiah ïa U Trai Jisu. Ba ngin ong kane ka jingrwai, lyngba eriong ba dum, ïalam ïa nga Trai sha jingshai. Ki khun samla ba ïeit kiba don ha kane ka jingïaseng, ïohsngew ïa nga. Ïohsngew ïa nga. Nga phai pat samthiah. Nga kynmaw ka miet ba nyngkong, ka miet kaba kham jynjar ki jingïaseng seminar. Nga ruh ka jingïaseng assembly naduh ba sdang kiba bun bha. Namar dang poi, dang thait, dang shong bos, nga la ïoh jah lypa lei lei. Ne ka jynjar bha. Te nga ngeit kane ka por phin ïa pyneh sa khyndiat. Ne, ïohsngew ïa nga. Haba ngi ïaid lyngba ki eriong ba dum, ka khubor jong ka jingrwai sha mynsiem ryngkat bad ka Baibl ka ong kumne, u don uwei Trai ba ïeit. Ban ïalam na ei? Ban ïalam na eriong ba dum, ban ïalam sha jingshai. Bad ym dei tang kata, ka dkhot kaba ar ka ong kumne, sngew nga ïam, ko Kynrad, ïa nga pat. Bad kane pat ka pynïadei bad ka Salm jong u David kaba 23, ka dkhot kaba 4 kaba ong, shisha la nga ïaid ïa ka them ka sniew ka jingïap, ngan ym sheptieng ïa kaba sniew, namar me don ryngkat ma me bad nga. U diengduh bad u shanduh jong me ki pyntngen ïa nga. U ong ïoh nga kyllon, u ong kumno? Trai, ïa nga pat. Ko ki khun samla ba ïeit jong nga, nga kwah ban wanrah ka khubor kaba khraw ïa phi kawei pat. Ka long ba la ki don ki por kiba ngi sngew ban kyllon, ngi sngew sheptieng, ngi sngew triem, u don u nongap langbrot, u long U Trai jong ngi. Ïoh ngi kyllon, un bat ïa ngi. Ka ïathuh ïa phi ki don bun ki khun samla ki bym treh ban leit jingïaseng tang ki ong ïoh bang nga. Don ki khun samla ki bym treh ban phai sha U Trai, ki ong ïoh ngam lah, ïoh nga kyllon. Don ki khun samla u leit ïathuh ïa nga uwei u ong, nga bynnud ba nga la kylla bamut. Ngam tip phi bynnud ne phi ba la kylla bamut. U ong namar la kwah leh, ïoh leh pap, ïoh leh shuh. Ha? Don ki khun samla kiba bynnud la kylla bamut. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka khubor ka ïathuh ïa ka ong ba ngin ym kyllon, namar balei? U Trai Jisu un bat ïa ngi. Ïaroh ïa U Trai, para samla ba ïeit jong nga. Nga duwai ïa U Blei ba kane ka jingrwai kan ai mynsiem ïa ngi ba haba ki don ki jingeh jong ka jingim, ngin ym phai shawei pat, ngin phai sha U Trai ba ïeit, precious Lord. Nga duwai, para samla ba ïeit jong nga, ba haba ngi sngew ha kane ka por, haba ngi sngew kum ban sa kyllon noh, ngin ong kumno? Trai ba ïeit, kner ïa nga, un kner ïa phi. Un kner ïa phi. U la kner ïa nga uba ïeng hangne. Nga ruh ngam mut ba nga long. Nga ju ong ïa u ba kren teng teng mo phi peit, kumba peit TV. Ha TV shisien kha kumto. Lashai la long actor, lashai la long doktor, lashai la long kumta ne. Ha? TV ka long kumta. Nangta la kumta ha ki TV. Ha? Mynta la kha la long hero, lashai. Kut ka lai kynta ka mo. Peit TV lai kynta la long hero tu. Ka jingim ba shisha kam dei lai kynta. Ka dei 30 snem, 40 snem, ba kit 20 snem mynshuwa ïa nga ne. Nga leh katno snem mo. Sngewthuh. Hynrei kaba kwah ban ong ïa phi ka long ba ha kita ki jingïaid lynti jong phi, U Trai un ïa ïaid ryngkat bad ngi kein. Para samla, phi dang ïaid ïa kaba jrong. Ka spiritual journey phi ka dang jrong. Ka jingim ha pyrthei kan dang jrong. Bad kine ki jingeh ngin ïakynduh. Kin don ki por kiba ki eriong ba dum kin beh. Kane ka kynmaw ka ktien ka jong U Blei. U Jisu u don ha syndah jong ngi, kyrsiew, u thiah ha ka lieng jong ngi. Kin don ki por kiba ngi sngew kumban kyllon noh Trai. Ngin ong kumno? U Trai u long u nongïalap jong nga, ngan ym sheptieng, ïaroh U Trai. Kata ka jingduwai jong ki khun samla ba ïeit jong nga, ba ngin mih nangne, ngin rwai ka jingrwai shem mynsiem, ym tang ba ngin rwai, ngin im ïa ka jingrwai shem mynsiem kein. Amen. Ngin im ïa ka jingrwai shem mynsiem. Te ngan poi tang kaba lai. Ka jingrwai shem mynsiem kaba nga kwah ban buh. Ba kata ka dei ka jingrwai shem mynsiem kaba 493. 493. Ngin ïeng ngin ïa rwai ka kut tang sa. Kren ïa kane ka kut.